Play PUA seperti yang sudah saya sin part sya kaneka catechism series na kaneka Amen Faithful and True channel. But ka subject na topik mata kesngi kadai syapang. Balai ublay ula sim yaka sin jam ke paningkong. Haba wan syangi. Balai ublay ula sim yaka sin jam ke paningkong haba ublay lawan sangi. Kabalang buon sen ka khot yangi ban penjeliu bat bandon ke jingadei bat ka jinget ke jongi hala marway. Karkom ka babae bangin penjeliu pengam pen scam ya ke jinget jongi haublay uba barbar ushim ya ka sinjam ke beningkong haba uwan sangi. Kalong ban yo yakani kajing persat mensim na kaktin kajong play. Lani kajing wat binya lengba jong kaktin kajong play. Bak kabayadei bat kijing ya kendu jongi. Hakajing ya mat jongi kum kibriu kabay ngilak ban ong personal inquiry. Bat ban wat ya kilenti lani kirkom ban bu ya ka jinget jongi ha ka jing im ka jongi pamana kasngi lene paring yong review of life namar ka jinget tang maka hidalade kalong kabayap lada kamdon yakikam. Faith by itself, if it does not have works, is dead. Nah, siti jeng Jacob kalong keba ar tukot kandriu. Di mata ngin wat lengi ngi inquire siapang kane ki lightly ki benta taka Bible inquiry, personal inquiry, but review of life. Di mata ngin page taka personal inquiry taka jing yakendu jongi simet baru blay dan kijing amat jongi halam marway di kumno kata kajing keduk blay jongi kalong kidon kibriu ki juong kumne ngalong sisya ubawat ya blay hakajing im kejonga henry ngasnga uba bunsin ublay pat uri nanga ngajai wat berbor ya ublay sisa ngawat berapa ya ublay tangpa ngasngau ba ublay uri nanga nang tasakawi pat teng ngasngau ba ublay kwat yanga ton ki beriu ki ba ong kumne ki yatu kumne ton si pa ong hoi ngala ban ong ba ngangei ha ublay henry hato ngalan em pan don ki jingkili sapang ka jinget kabay di pag jinget wala lang ong nganget how blay ru nata don pada kiba ong ban nget how blay ay kabya henry kata ka jinget how blay syano kaya lam yangi don pat sa kiba ong sa kumne pat nganget how blay namar ngakwa ban yo ya ki jubab jon ki jing kiba ngaya kendu hakajing im ka jonga don pat kiba ong oi ngadas ngau sisya hakajing don jong blay hakajing im ke jonga haba ngala late retreat don kiba late retreat saki jakapa per lene syaki charismatic retreat center ngasngau banga don pat blay lene ngadon hakajing don jong blay nang ta kidon sigi ba ong kini ki jinglet jinyalang ji meeting sekini ki faith formation ki long ki pa kham yarap yanga ban ye kitu ki jingatu khana ki ba ngaya sngeu hakisingi utrai don ki ba sngeu kum taru don sigi ba ong ke ba kta yanga kalong kanduksa ya kaba ki katok aningut ki briu ki ai hakajing im jongki paki don ya kajing ngai pas kem jongki how blay
don pat sa ki ba ong ngam don hok ban kren syapang ka jinget lada ngam im yaka ngam don hok ban kren syapang ka jinget lada ngam im yaka ne daka tingi perkat kumno ngipat atau kini ki jingkili ki bala ong mentan ki ketaan yangi simet hak kano karkom ngisngau ba kini ki jingkili ki challenge yangi rene ki campaign yangi hadu kano ngisngau yakini ki kitien ban puson yakini ki jingamat jing ki beri waper jong ka jinget ka jing khot ka jing kular ka jing shanya ka jing yaine pat ka jing ino ini ki kitien ka ya dei pat ka jinget mentang pe da ka bible inquiry in what ka bible ka kom bu blay wan singi habangi ong u blay wan singi ni shem ya ka jinget jungi ha ka jinget jing mat jung ki to ki riunget ki bala im shwayangi namar ha ki por ki ba mendai ka bible kala bu hangi pangin ya kendu ya kitu ki breu ha ka bible bat kitu ki ba layak kendu ya ublay ha ka jing im jong ki ni ru ni ya mat ya kata ka ju ka jinget rengka pat ki wat lada ngi don haki culture paper laki jong ki culture tina kini ka daw ubreu le ka breu ki ba don ya kini ki jing ya kendu ki ba kit jimot haka jing im jong ki pa kitu ki ba la ngej how blay ki kedau kum ya u Abraham tu ki bayar kendu ya ublay way na ki uday u Abraham tu u tau Abraham ulang ubreu uba kumba ngi pron kam ya tu ki breu pa ki nak we jaka mo tu ki nong shong kuti ki sipor ki shong hawai sipor ki shong hawai pat mar Abraham uladai ubreu ubari jingri tu ulahab ban wat jaka ban aibami ki breu pring yong ki nomad but ulang ru ukpatemen patriarch ukpatemen jong kito ki breu ki jong ublay kemut ki Israel ula im ar hajar snem shwa ka jingwan jong ukris ar hajar snem shwa ka jingwan jong ukris u Abraham ula im tikijing tu syapang ki breu jong ka Israel ya ki ba layatu pateng da kaktien om da kajing to da kaktien tikani kajing tu kajing kendu jong ki breu ya ublay la syatu kumta da kaktien nangta yaki ta kajing kendu ber kajing tu la tho no ha ki kot ya ka wei ka ba tip menta kum ka Genesis ka wei na kita na ki lenong khat ar ter kini kijing tu ispang kijing kendu ki breu ya ublay ni ublay wan shala ki jong ki breu tikini ki jinga tu ki badon hak Bible ki pini hangi kumno ublay ulapan pau yalade hala ki jong ki breu bat kumno kini ki breu ki latip ya yo to ublay Deke keba long kerpang sepang ke jinget jong u Abraham kadai kata keba ula im da keba ula yomat hakapan ta ke u keba omlong tang ke jing mudur dane tang ke jing perkat re ula im ula experience it was a lived experience on his part kata ke jing ya kendu jong u jong ke jinget how blay tekane ka lasu thit ha ka do nur ka jong u pat ka lai lam ya u
sya kajing kelah tu conversion. Lajar kata uru ulai mat ya kajing rem nane kajing bomla bat teng ru wat ya kajing sungsi. Tungkum ka jing ngam susu halor kane tungin pule ya kawe kalenong nakane ka Bible ka nakane ka kitab Genesis kalenong ka pakhat ar lenong ka pakhat ar kat iwe hadu sal ngin pule sepang Abraham kane teu trai la ong ha u Abram to leitno nalakari nalakikur ki jai bat nakayeng u kpa jong phi syakari bangan sapen i ya happy ngan sapen long ya phi ka wei ke jaj ben riu ka pakra ngan kerku ya phi bat ngan pen krau ya ka kerteng jong phi hadu ba phi hi phin long ka jing kerku ngan kerku ya kito ki ba kerku ya phi bat ya uta ba tim ya phi ngaru ngan tim da phi ki jaj ben riu ka perthei kin yo jing kerku kumta u Abram ulalej kuma utrai ulayatu ya uladru ulalej bat u Abram uladap san po nyo snem karta haba ulami no na haran nang ta sanaka lenong ka pakhat nyo khat iwe ter haba u Abram uladap khandai po khandai snem karta utrai ulapau ha Abram par ulong hau ngalong blei beden bor baro to ya khmat jonga klem jing tho bria ngan penlong ka jutang apeneng jonga bat jong phi bat ngan penroi ya phi si belin ba teu Abram ula demngon hatu kendau baru blei ula ong hau hakmi ka jutang jonga bat phi kalong pa pin salong ukpa jong upai belin ba ka kerteng jong phi kan omlong su Abram Henry ka kerteng jong phi kan salong Abraham na bangla penlong ya phi ukpa jong upai belin ba ngan sa penroi parum pare ya phi ngan sa penmi ki jaj ben riu na phi perkis imru kin sami na phi ngan pen scam ya jutang jonga pedeng jonga bat jong phi perki kun ki ksiu jong phi pateng la pateng kajutang kapane junom bangan long ublei jong phi u jong phi bat jong ki kun ki ksiu jong phi hadin jong phi tikini klai sngeu artli ti inda pili sngeu na kini ki artli kilenong na kalong khat ar mane khat iwe ru saw balong khat nyau khat iwe hadu nyau teke ek bakta ya phi hakini ki jin pule hato kade ki jinglong jong Abraham hato kade ka jingkular ke jong ublei Abraham ne dei da ka wepat menta hato phi sngo pa ka jingai jong phi kade ka jingkhot ya ka ba la kedau shapi la thau shapi kata ka jingkhot ban i no kato ka ni ki jingkso jongi ha ka jing im jongi la don kum kita ki kita kini ki jing kliban pun puson pi yadin pi asngau kini ki artli ki jing pule ki artli jin tho ningkong sakawai pat mata a great adventure ini kong ngin pej ya kini ki jing khot jong blei ya ka ba ula khot yau Abraham lan yo Abraham pat ko kom ba une u Abraham ula jubab ya kini ki jing khot nang ta ngin sa persyang ban penyadai ya kani ka ktien ke jong blei bat ka jing im ke jongi pat ban pej le ban yu i ya ka jing mut jong ka jing khot ke jong blei bat sepang ke jing khot yangi nang kong man tangi pun kut da kane ke jing khot ya ka ba blei lo khot yu u Abraham kane ke jing dawan u blei kebanikong ban leit na kari jong phi
mene nakar khot nakal nong ka khat ar ngila pule mene lo ong yo Abram bo mi na kari jong u to le no na la kari ha ka than Mesopotamia ka ba jangai ba nangi menta ka ba haki sau hajar senem mensua la khot yo breu u ba kerteng u Abram ki le no na la kari nala ki kur ki jaj bat na ka yeng ukpai jong phi syakari bangan sapen I ya phi Genesis khat ar iwe nangta uta uba u Abraham uya kendu the person of Abraham comes across to us kene ki jinglong jong u Abraham kawan sangi kum uwei ubasya yalade ban haparing yang ban sya motivate ban sya penki da kane ka jingkular da kane ka jingkular ke kata ka jingkular ha ki khun ki ti ki jong phi ki khun ki siu jong phi ngan sa ai ya kane kari ha ki khun ki ti ki jong phi ngan sa ai ya kane kari kene kede nagar khot ka banyo ngan ai ya kane kari haki khun ki siu jong phi Genesis khat ar nyo kari ka jingkular ublei ulakular hau Abram kede kadur jong kahima ublei kata kari keba lakular kede kadur jong kahima ublei lene jong kabeneng let na kari jong phi let lane let no na la kari habang ya sngew ya kine ki kitien lane haba u Abraham la sngew ya kine ki kitien u la sngew thu ba la jubab ya ka jing khot ka jong blei lane jing ong jong blei lane jing diman jong blei haba kumta te haba abangi penyade ya kane bat yalade ngidei ban long balakloi ban ino ya ki eki bar khoi shadien habangi ngi sha skor ya ka jing khot ka jung blei bat ngi ko ngu ya kata ka jing khot ka jung blei ke ek ke bangi haban le ngi haban ino ya ki eki bar shadien kumbau Abraham ula ino la mi da kari la ino ya kata kari te u Abraham hang ngi I ulong ubalakloi ban sha skor ya ublei te ublei namar bola sha skor ublei ulah penlong ya u ban sngew thu ya ki eki barok khoi pakilong kiba la hauta ubai sha skor la dangilong kiba sha skor ya ublei ki eki barok khoi kilong kiba la lut te lada ni kongu ya ublei dingin salah lada ngingim shania halate kata markum hangni u Abraham ni I mau ladon lut ya ki berkhot hang ta haran ru blei lo ong u to khile ru la shashkor ya kata kesur bat ulalai nakapenta u Abraham bat kajat ke sker ke jong u ketika jingok mat jong ke jinget ke balong ke badon kam ban ya kan ke jinget badon ke ni jinget ke badon kam ke long ka jing sno hauta uba nginget bat kumta une Abraham ula hab ban ino ya lakan nekari hakaldi pat ban lech kanan uri ya kari ula ino ya kari kaldi bat ula lech kanan haka gospel ni pule ba ki senran di paning kong ya ki ba ujisu lakhot kila ino si sendon ya ki jar jongki bat kila bod ya u hawu jisu lakhot ya ki ini senran paning kong jisuru
Maria kuat ki ino ya kita ki badang trailen ki badang le pat kila buat si sundan ya Jisu nang ta sepang u Abraham ka jingkular ka jingkular ki khun ki kti jongpi ki khun ki kti jongpi ki khun ki kti jongpi lani kinong hiar pateng na phi u Abraham omdei uba dang samla ini wala daula syongkurem ru uba dang dang klan kemet haba ublei ula khat ya ula long uba lahe karta bat udai ubriu ubom don kun don kti bat ulai ya angnod ba un yo ya laki jong ki kun ki kti dia kumta u Abraham ula panu blei ban ai u ba unlong kumbalong kiwe pat ki parabreu ban don ki kun ki kti bat kene gede kapa ublei ula kular ya u ba un ai ya u da ka ba uang ngan penlong ya pi ngan penlong ya pi ba krau ngan kerku ya pi dapi ki jaj benriu ka perthei kinyo jingkerku kumta ulaong bat haki kun ki kti jong pi ngan ai ya kane kari kumal ong mene te khot ka pa nyo Genesis khat ar nyo Henry u Abraham wala u blai ula kular kumne mar ban ong ki don ki nong yo pateng ya pi ki kun ki ksiu haba u Abraham utip syai ba don kun ba ke Sara ni ke Sarai kalau ka balengki tu un yo kun yo ksiu kum na balong balengki randri u blai ni wong an ai ke ne kari ha ki kun ki ksiu jong pi na ai kin mi ti de na ka dau Abraham ula arta tien kumta u blai ula ya lam ya u syabar ka yeng darapat ula ong kmiet syapneng ha ka lenong ka khatsan kene ngin lap ya kene long ka khatsan lap ya ni ula ong kumno to kmiet syapneng potu nyau ya ki klur lada phila ban nyau ya ki to kmiet syapneng potu nyau lada phila ban nyau ya ki ula ong kumta kene gedeka lenong khatsan du khatsan la thok kumta ti ula ong kat ni ki khun ki ksiu jong phi kan sadon ki klur has sahid beneng ti kalong ka pamla ban long ubom don kun ri blei ula kular ban don ki kun kat ki klur ka sun beneng ublei da ka ule kumta ukwa ban penti kena ya kane ka jutang ba ula ai ya une Abraham ya kane ka dak kesin pat ya kane ka dak kesin kepala ban semru kai kata ka dak kesin ka jingkha ya ukun Henry kane ka jinglong jong Abraham pat ka Sarah ka jing im ka ki im hakato kapor ki balengki kim don kun kalong dolor baki la yau karta la palat karta ban don kun don kti kte kalong kapam la ban long na ka panta jengki hakata karta hakor kom berkat jongi ki briu pati berkat jong Abraham berka Sarar ti dena kene kadau hapalawan kene ki jingkular kama ka Sara kasngau samut karki but dena kene kadau ba unong tho ya kene ka kitab Genesis kwa baban ban bu ya kane ke jingjia kane ka por ya ka jinglong jong ka jingjia kam phala ya ka jingkha ya Isak
barok ki ha ke jing im jong Abraham kapen pau ya ke jing sedang nengkong jong ublei ban trekam bat ba uwan se ke jing im jong ki breu bat ya kane ke jing jubab jong ke jinget jong Abraham ke ba ublei ula ong ke ba ublei ula le kumta hapa ki don ki jing jia ha ke jing im pa ki kembom don jing kermen reka jing kular ke jong ublei la yo pa kawanra ya ke jing pentengen u Abraham mo uhi syam la yo ya kata ka ri balakular ublei lajar kata kene kan nongrim lene ke jing sedang jong kata ka jaj penriu ke patmai kan long ban yo ha ka jing kha jong arngut ki khon u Isak bat u Ismail u Isak unlong u kpatmen jong ki breu Israel jong ke jaj penriu Israel bat u Ismail udlong u kpatmen jong ki bangi khot menta ki muslim u Abraham hangne u Abraham ula jubab ya ka jing khot jong blei Henry ula don bon jaj ki jing artatien ka jinge jong u kalai kendu ya ka jing tenju un jentala hab ban ya nakawe ke jaka sakawe pat Henry u blei u yai peteng ban kren hau kenang ban pen iba ulong uta utenrai jong ke jing khot ya u Abraham ublei ulai shim ya ka sin jam ke baningkong ban pen kela ya ka kerteng jong u sya Abraham na sya Abraham mi pej meneng pule mene Genesis khat nyau khot san bat ya ka kerteng jong ka tengah jong u na Sarai sya Sarah Genesis khat nyau khat san nakabenta gitu ki breu lene ki labon ong ki ting shop ki puron ki badon ha ka Bible ya ki kerteng jong ki lapen ya hab bat ke jinglong jingman long breu man breu jong ki pan pen kelaya ka kerteng jong u Abraham kolong ka jing esrim ke ba ai ya u ya ka jing itu ke ba tmai ke ba pen syong nong rim halor ka mission ke ba ulayo priang na ublei ke ba ublei u ong yangi ru kalong omdei kata ke ba ngin le ai na ka ban tahu ublei Henry ban kelalong ki breu ki ba tmai kumta ka jing im jong Abraham kala sya yalam da kita ki jing sngotu ini ki jing itu ya ka jing kular ka jong blei de kane ka dau ka ba ya ka kerteng jong u Abraham la pen kela kane ka pen pakadai ublei uba la shim ya ka sinjam ka baningkong ban khot ya u habau ai kerteng thmai kane ka pen ka sinjam ublei la shim ningkong ban khot ya u Abraham tu Jisu la jit ya ki khat arngot tu kumta bau khot ya ki kenang ba kindubla ban don bat ba undup pha ya ki ban lek yalau Markus lai khatsa tikine kidei sipang kajing wan jung blei ban changi ban khot yangi ningkong ban simi ka sinjam ban khot pat kumno ngidei ban jubab ya kaneka jing khot ti kumno ngin jubab hakado kurkom ngin jubab ngin sapej biang haka kelas ka ban wan ban mentakas ngin put kut syuahang ni nginom pen slam ya kaneka kelas kanam banginom thai tin sapteng biang kaneka kelas ban wan haka tayo ban wan
ni tengi pule kindiat ya kan ka catechism jong kebalang ke jing hikayam jong kebalang bat ngin saya peteng biang saya kedu biang tu try tarhadu kan tayo kan singi kebanuan unri yapi un kudup yapi bat un pendep ya kakular bat un penlaeng i pengin syashkor bat kongu bat buat ya kata kasur ublei kuat yangi to try ni rap yangi iwe. Amen.